Jong ba nga la buaid ngam sngew ei, tang ba phi la start ma phai siap pha stut pha la ïa biang. Bad ngam donkam hi ruh ïa ki Khasi stut. You understand? Wat nym pynbuaid ïa kiwei ruh. Understand? Bad balei phi tim sih ïa ngi ki Khasi? Ngi kiba shong ba sah hangne hapoh ka ri Khasi, hato ngi pynwit ngi pynthut aïu ïa pha? Balei phi isih ïa ngi? Balei phi kren sih ïa ngi, phi tim sih ïa ngi? Phan don daw aïu ïa ngi? Haba pha kren ïa kano kano pha dei ban da pyrkhat arsien shuwa ba phan kren. Ym dei ba phan shu kren ruma. Sngewthuh? Ka ruh jait. Pha tim sih ïa ngi, ngi leh aïu ngi ïa pha? Ha? Ngi leh aïu ïa pha? Ngi pynwit aïu ïa pha? Lada pha buaid, buaid ïa lade, wat nym pynwit, wat nym pynthut ïa ki paradoh ki parasnam kiba shong ba sah ha la ka jong ka ri Khasi. Pha sngewtoh, pha sngewsarong ïa lade haba pha shong ba sah hapoh Bangalore. I hate Khasi. But I don't want chatting everybody Khasi. I want only outside state, you know. Because I hate, because it's not standard. So what? Thu nga don paralok pat. Te ki ong ïa nga, Anisha, nga te leh stet da, nga te leh krat beit leh na shnong la jong, ngam treh bsa Khasi, nga ngam treh. Phi tip nga naduh dang rit la im shabar, so. Oh. Bitch. You hate Khasi. Nga la buaid, em ta ka daw. Oh, phi isih ïa ki Khasi. Ki leh aïu ki Khasi ïa pha? Ki pynwit, ki pynthut ïa pha haba pha don hapoh Bangalore? Ki khang pyrshah ïa pha ba phan leit shapoh Bangalore? Ym don mano mano ba khang pyrshah ïa pha ban leit shapoh Bangalore. Ym don mano mano ba pynwit ïa pha ba phan leit shapoh Bangalore. Hynrei ka dei ka mon sngewbha jong pha. Haba pha la don hapoh Bangalore, pha isih pynban ïa la ki paradoh ki parasnam. Kumba pha ong, ka jylla Meghalaya jong ngi kam pat long kaba standard. Ngi sngewsarong ïa la ka jong ka ri Khasi. Ngi khlem ibeiñ kumba ibeiñ ma pha ïa la ka jong ka ri Khasi. Sngewthuh? Pha pha long thik kum ka khun tham. Pha mih na la ka jong ka kmie bad pha bam ruh ïa la ka jong ka kmie. Ki khun tham ruh ki long thik kum ma pha. Ki khun tham, ka tham haba ka kha ïa la ka jong ki khun. Ha ka jaka ba ka kha ïa ki khun. Ki khun tham ki heh ki san ryngkat bad katu ka kmie, bad ki bam katu ka kmie haduh ba katu ka tham kan da ïap syndon. Pha ruh pha long thik kum ka khun tham. Pha mih na la ka jong ka ri Khasi bad pha ibeiñ ruh ïa ki para Khasi. Kaei kane? Pha kren poh, pha tim sih. Ki ktien kiba la phujail phurukom pha kren ïa ki Khasi. Balei pha don daw aïu ïa ngi ki Khasi? Ha? Pha sngewtoh ïa lade tang namar ba pha ïoh ban shong ban sah hapoh Bangalore. Kata ruh kam dei ka shnong trai jong pha. Ka shnong trai jong pha ka dei hapoh ri Khasi. Understand? You better understand. Ka rot ne lang. Kum ïa me ale mem lah thied ïa nga, stu da me ong ka rot ne lang mem lah thied ïa nga. Shi miet me me tip katno, stu. 10,000, 30,000. Ym dei tang ka hajar ruh, da ka lak mem lah hi ruh ban thied kum ïa nga. Me sngewthuh? Uei u ban thied? Ngam treh hi ruh ïa ka Khasi, stu. Dei sa tang u bieit bad u bom don khmat u ban thied kum ïa pha. Ban da dei kum nga lei ngam treh ban thied ïa pha. Ka dang don akor shibun ka ksew ban ïa pha. Oh. Shi miet phi im 10,000, 30,000, bad da ki lak ruh. Kata ka shong ha pha kein. Lada pha man im haduh kat kata kata da ka 10 da ka 30,000 bad da ki lak ruh te ka nalong jong pha de ka la boi sa tang da ki ksain suda. Bad ka la sngewthuh lada yn ïa shong ryngkat lane ïa shong hajan. Kan da long jong pha ka la sma u tung sha sha. Shi miet pha la man im haduh 30,000. Bad ha ki lak ruh. Madur. Kat kata kata. Kam dei seh mo ba kan da long jong pha ka sma u tung. Ban da dei kan da long jong nga te, ka la sma u tung phi kat kata kata te. Da ki phew hajar, da bad da ki lak ruh. Uf. Tang samla la jong ruh ym lah ruh leh pyndonkam tang u doi jong u ruh katno leh nga lah. Tang ruh ri time pass leh nga kwah katno. Pyndonkam u doi samla la jong ne u doi jong no jong no ruh. Ka shong pha kein. Bai phi tu ngi. Ngi nga lah leh aïu ngi lada pyndonkam u doi jong no jong no ruh. Tangba ngi tip ba u doi samla jong pha u doi, u doi dkhar. Um dei u doi Khasi ne u doi phareng ne u doi aïu aïu. U dei beit u doi dkhar. Tangba wan ym sngewsarong ïa uto u doi dkhar. Hynrei ban ïa u Khasi pat phim lah ban ïa shalent mo. Pha sngewkop, pha sngewsarong ïa lade tang namar ba pha ïoh samla ruh dkhar. Kynmaw bha mo. Shisien ka sngi phan sa babe. Uta u samla dkhar jong pha un sa ïehnoh ïa pha tang shiteng por. Tang shiteng por un sa ïehnoh ïa pha. Bad ynda pha la ïakynduh jingeh, ynda pha la shem jingeh, ynda pha la shem jingjynjar, phan sa kynmaw ïa la ka jong ka ri Khasi. Khlem artatien. Phan sa kynmaw ïa la ka jong ka ri Khasi. Bad phan sa wan phai ha la ka jong ka ri Khasi. Namar kata, lada pha sngewthuh ïa kane, pha dei ban da pyrkhat arsien shuwa ban kren, bad pha dei ban kylla ka. Chit ai hat ei ngai Khasi ne lang. Nga ïalang ruh mynta nga ïalang bad Khasi hi, don jine po Bangalore nga ïalang bad Khasi, so what? Tangba nga ïalang la slem pat u ïeit beit pat, so um dei kum kito ki Khasi Shillong kito pa judge. Nang kyndong. Oh, kumta mo. Pham lehraiñ seh. Pha kren beiñ ki Khasi hynrei mynta pat pha ong ba pha ïalang samla bad u para Khasi. Pha kren beiñ ki Khasi, pha ïalang samla ruh bad u Khasi mynta pha ong. Hynrei mynta pat pha ïalang bad u Khasi. Ha ka jingshisha, haba pha la isih ïa ki briew kiba shong ba sah hapoh ri Khasi, kumba pha ong, "I hate Khasi, I don't like Khasi." Kam dei shuh ïa pha ba phan dang ïalang samla bad u Khasi. Ka dang 50 tyngka. Da me thi tang 50 tyngka dang ngam treh, kum ïa me ka thu jong me kum tu. Utu khyndew surok. Uba la dep, so, 50 tyngka. Dep ïa la dep so ei. Ngam treh kum ïa me. Lait na ki dkhar ngam treh Khasi. Namar ka nyngkong jong pha ka la sma u tung ba la boi tang da ki ksain suda. Namar ba ka jingkamai jong pha ka la heh palat. Haduh 10,000, 30,000 ba da ki lak ruh pha la im te. Wat da phan shu ai ei ruh, u Khasi jong ngi ruh um treh shuh ïa pha. Pha sngewtynnat tang ïa ki dkhar. Kham ñiar ki Khasi ba kin don kum ma pha kiba sngewtynnat tang ïa u dkhar. Katba ki seng bhalang bapher bapher ki dang ïaleh pyrshah ban khang ïa u mynder shisngi ba un wan buhai shnong, ba un ïoh lad ban wan pynkhlieh hangne hapoh ka ri Khasi ka jong ngi, lyngba ka jingïashongkha bad ki thei Khasi. Hynrei ma pha pat pha nang ïaleh pyrshah pynban. Ma ki seng bhalang ki la dawa. Ha ka jingshisha pha la dei ban sngewthuh. Pha shu sngewbang tang ïa uta u dkhar, tang ïa uta u doi dkhar. Ka long kaei kaei kaba bakla shisha ïa pha. Peit tang hapoh sor Shillong. La dei hok shisha ba pha phan kren beiñ ïa ki briew kiba shong ba sah hapoh Shillong kumba pha la kren, dep kren. Hato pham isynei ba ki para Khasi, ki para doh, ki para snam ki shong dukan, ki shong ha phyllaw jong ki bar jylla? Katba kito ki dkhar pat ki shong ha ki dukan simen, ki dukan kiba ar mala lai mala, ki dukan kiba bun mala. Hynrei u Khasi pat de u shong ha baranda jong ki. Mynta la sdang kam trai lut da u dkhar ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi. Ma pha pat pha la sngewbang pynban ïa uta u dkhar. Kaei kane sha? Kham jar ki briew kiban don kum ma pha ha kane ka ri Khasi. Ba kin mih na la ka jong ka ri, ba kin mih na la ka jong ka ri Khasi. Bad haba ki don ha kiwei pat ki ri, ha kiwei pat ki jylla, ki kren beiñ noh ïa la ka jong ka ri. Ym ju ïohsngew koit shisha hapoh ka jylla ka jong ngi. Ki briew kiba shong ba sah hapoh ka ri Khasi kim don ïa ka jinglong kum ma pha. Bad wat ki briew shatlup ka pyrthei, haba ki mih na la ka jong ka shnong, haba ki leit sha kino kino ki jaka, la ki long ha bar jylla, la ka long hapoh jong ka ri India baroh kawei, la ka long hangno hangno, ym ju ïohsngew koit shisha ba ki briew kin kren beiñ ïa la ka jong ka ri kaba ma ki ki mih. Hynrei dei tang ma pha hi ba pha isih ïa la ki jong ki para doh ki para snam, ki para Khasi. Ngam lah ban mutdur, ngam lah ban pyrphang kaei kane kaba pha don ha ka jinglong ka jong pha. Namar kata nga kyntu ïa phi Anisha, sngewbha kylla kaba mut, kylla kaba mut. U Blei u dang map ïa phi bad phai noh na kiei kiei baroh.